para lok baro dakane ka district magistrate jong ka East Khasi Hills district kala Pynjari Kyndon an shispa sau pusau CRPC IRM kurba mentaka sngi ila penbena pajba banadu ka khat artarik ubnai naitung hajar peulai sha shu baki dukan lane ki restaurant bakin Plie Palat ya ka Porsche peu Baje Janmiet bat sha ru baki no kino ki badi kiat hapo ki kali ha ki jaka pajba bat ki batem sawa ya ki jingruai ha ki jaka pajba jaka leniam lane ha ki jaka pule palat ya ka peu Baje Janmiet lada don kino ki bapenkeng ya kane kin ngat ha ka Kyndon an ka bashispa pra peu pra jong ka IPC kublai shibun